Pilawan penon kami une kum kejing pen sait rendang le ne jing pen sait skor ne khli ne le dapi kwa pan kelong sa deng une unum wet dapi kelong te tengi ne pe ikan video hadrokut pen ip kum nawan thayu ne te ngan stang da kabach na change ha uta u event number la ne uta u number jong u change bangin la ban divide da u r le bangin la ban phya hagi r ban ta namar kane ka stitch ke bangin pendon kam hang ne kan de jong front post but back post double crochet tanga ngan don kam ba ngan yo how event number te I terong khandiat kum tu ngapanon kam do une uksai number basau but une u 1.1 mm te chna chain kat bakan long ba phin phrung ya ka khli ba un rung ha rundang jong phim wat chna tight e namar yo phim la phrung pa I khli mo chna yu chain jong phi dala phila dep chna chain sa count do phila mo count r tli r kum tu pangin yo how tau event number tenai phila dep chna chain phila yo jing tho phi kwa ngan pni phi kum nong don kam ban le te ga de ka ne ka jing tho jonga phi tho jing ka khli la jong ma ba kan rung harandang nangis na jing pen sai rendang tu mo nang da tho hang ne ka long kumba r centimeter la ne pra inchi shiteng te da phila dep chna chain kum ne beit ba u chain nong phi jong un long beit kum ne beit kum tu wat pun kedor ma kum ne te sa join ha u ne u chain u panang kong ne phrung hok kum tu sa join do slip stitch te tan yu no tu khrai jong phi kat tu khruan sa phrung biang ha ka tu ka ju ka jaga hang ne shim sai pelai itu arteli shim sai pelai arteli lene da phis ngau sham jing e ban le kum ne chain lai tang bau tau chain lai un khen kum u double crochet banang kong jong phi te hakane ka round ko bamanta gin le u way u double crochet ha ka way pa ka way ka stitch khlem e ma le u way u double crochet ha ka way ka yeng ha du phin la poi hang ne dala dep ngan spin iphi kum na bangin le dala kut kane kalan halra phile kum ne be kine ki way r sa join do slip stitch kum tu be dangi tray ha kan ta tray be bayat pelun kum ne em ngin don kam be ban join do slip stitch te la phile do chain lai ru join how to chain lai jong phi te hang ne be kum ne bat yu no yu jong phi shim yu ne nadien dinam nadien bat sai yat nadien satan yu tu sai phidon lai teling tu shim sai bia pelaj wa r sa pelaj r tu dai u front post double crochet te shim bat sai bia kum ne ye u ne pat ngin yat nadien be ngit du sai jong phi kum ne nyat daga don kam dan tik ni jong phi nyat yu ne shadien kum tu sashim tu sai pelaj r teli pelaj r tu dai u back post double crochet te ban le biang front post dong nang tu mastai front post u back post pat be bar u sai kum tu nang ne kum tu back post front post penon kam do ne khti
ubak pos. Te nak pentah kene ka lain penengkong bat hadu bakut jong kene ka jing pensai rendang jong niru ngin thain tangkum ne ngin le do front post bat ubak post double crochet. Pilawan punon kam do uno uksai pidon haying bat uno crochet hook ubay habot utama. Te pendep ikene ka lain ngidei bandon hangne da bak post double crochet na maring ladap don rupa front hangne. Te kumbang laong ya pi hangne ngidei bandon da bak post double crochet. Te join hangne ke slip stitch. Pi ikene way ar join hang tu. Kum tu. Ka line benengkong ka long kum tu jong front post back post double crochet. Te mentah ka line ke babut ru bat biao tuk sai jong pi ngin le bet kum ne hi ha jaka pi dol front post le be do front post double crochet ha jaka pi don back post ru le be do back post kum tu. Front post habodon front post back post habodon back post da pila le usuk bhaw ne stitch dan pendon kam da pi phai da kelap de kalong kum ju bro ar liang tamba une ba pi yo front post nang ne da pi pen phai pi yo back post hang te pe une bade hang ne ude front post pi nang ne ude front post hang ne pat ukula back post no. Tengi ni pendap biang ikane ka round da lakut ikane ngan petaya pi kum no pi don kamban le. Man ba pi en ya ka man ba pi penkut ya ka lanjong pi join be hini bentang ne pi don no front post em prung ha din jong tu hakmat jong tu ngamut te sa join yang tu. Te pin yo abet kane ka ju ka stitch ne kane ka ju ka dur jong kane ka jing thain hadu pinda. Te man ba pi kut ka round join hang ne te man bas dang ru le be do front post double crochet kum tu bangi le mentan sa pen sna kum ne hadu pinda yo ya kata ka jing thau ko pa pi kwa ma thau harandang jong pi sa antat kat no pi kwa nda pila yo ta ka jing jerong ko pa pi kwa sa khap yu kusai kane kade kata ka jing thau ko bang adon kam te ni ne pet ka jerong kumbasan in sistem te la pun sa yu rendang kum tu te shwa bingin penkut khap shwa yu nok sai jong pi te nang ne mdei nang ne mo bangi join men ne pe nang ne da kum tu shim ye ini tan te sa pun skem kum tu te na kan ne ke bentang ba phikwa pan penlong ke bentang ba sapo te pan phai sim yu utrnia sa penyat ya une uksai jong phik ne tele kum ju yo neru
Te tangkum tu pilai yo une jing pen sai dendang lene ukau ki ong rak tinang we ma kau une